baki pai ba menta kila len a bat kila bun jingmut kham tam ru kila mi ki jat issue ki ba pher hakabai de ba kanika solid waste kiniki ki jabo ki ba mi na ki yang kisem nang tan ki wewi ki jaka ki ba la pentut ha ke imlang salang pindape dang shen ru nilai i ka jing lumthup iki jabo iki waste solid waste hapo yo juai ru yo mosiang kanikla ni sibun ba ki kenram te ni i pa menta kanika por kanika juk ni don kam bahaban te lakam ya baide ka solid waste te habaide ba kani nasoban penpau ya ka jing ai khoble ya u governor jongka Meghalaya house nam arjar arpho baka Khasi Hills council kelapas kowe ka bill but nila yo ekonika act the Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020 but halor kenika act kala keren syai but la aibor yingi ya ka district council bante lakam ban wanra yaki kendon but iki rules ki guidelines ki prepare kumno ban te lakam ya ka jing long jing man haki shnong ki thau ha be de bat ku nyut ba mi na po shnong da ne solid waste te nakaliang ga jungi ngi i ba hoi ki wat la dampat don ni ka akru ngi soban ai kublei ki dor ba shnong ki ba prepare apo ri khasi jungi ki ba la shimkhya nakamta ka nika solid waste kila don ki kali kit nyut kila don kini ki jaka ba prepare ba ki persyang haka kerdan jongka haka level jongka darbar shnong kila le henry sultanat menta ba nakaliang ke executive committee ba menta ngi kwa ban kham ya kham sha janga ha be de kini ka kam ngim kwa ba ka shnong kan khuj tang habawan pen khuj yo unyut wan kit yo unyut dikikali na ki shnong ba kin libu shiki jaka landfill le sika kan sakhuj tang ka shnong nei dangi phai pat ikitu ki jaka iki shnong ba hajan jongka landfill kumun chu ajimut kum ka marten kishnong bamarjan kum kamolai daki lai 100 kilometer ru kajing sma na po marten kadang ya kadang sapriang te kala wanra e kajing bombit bombiang po shnong po thau wat kumjuru kala ban wanra shibun kijing pang jistom po shnong po thau namar bombiang kanika landfill nika rules haka nika solid waste management rules ka batmai ka bangin penrung kan dan ru wat eka penalty yakini kiba le kumta te kani kan yarap ha wat ban penne pensa ru wat eka jingkhut jing suba jong kiniki tolong gejungi ki catchment area bat kumju kan penkhut wat ikiniki wa duit ki don bon bha ki wa mentah po social long ke bom wa mkhra ka bom internet shu ban pe ka wa mshapi namar naki babon bha ki jaka ki la tu ki nyut ki ba pher ha kini ka wa te la shai ka sngi ni lai pen be bakan don ka field visit te kabaning kong in lek hakapor khat arbaje men sini hangte hapo wa mkhen hangte po them basuk kanika shnong madarting ngin lek field visit hangtu ngin lek pe site inspection nang tu ngin hersa hapo umpling ngin khot lang ki shnong bamarjan kum kala palang ka nongra karenja kiwi nang tangin hersa hapo penthor mkhra nang tangin hersa hangte po RRC Maulai Moro bat kumjuk ngin wan page sai ka marten ringkap ikini ki official naka World Bank te ka jingthmu ka long be ba ngin yo e ka permanent solution habe de ba kanika solid waste te nginum kwa ban ong ban shipun khuit tang hashnong ngin celebrate akwe jaka ba nangta kan sami biangka jing e ni angnut ru ba kanika executive committee kan daka jing lang ba ka World Bank daga jing lang ba ka World Bank hakanu kanu korkom nginla ban wanra ekawe ka processing plant nam ta ka waste but nginam dai shu ban ong tang chule bread kumbalong ha marten kan mi ka jing sma kan mi kan katai and they can process na nang tai te kata kan kham slam kan dia and they ka ba kham kerke ka bangin pentrai ringkap jing trai lang jong ka KHDC ba ka World Bank ka dai be halor kini ki artli baningkong ka capacity building program ka awareness program kabaar ketika ba ngin identify sakat tu kat ni ki pilot project jongka RRC te kani dika jingkendu kumbalong hakanika sini bang penjabo ka pen sapriang hapo kamariang ka
penjabuak wat kiwa ki hapuk kishnong kiwa duit ki kini ki Telong catchment area ru. Te kani ka capacity building program, awareness program ngin ya wat hati nadu ki school, hadi ki colleges, te hadu kini ki jaka yo market area ki baya Bunpai, te but ngin ai awareness hakum kita ki rupam. Te kabaar pat baide ba kani ka meeting ngila shimru ya karai ba ngin identify lani ngin jiet biang sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bangin penolong pilot project ya ka RRC ketika Resource Recovery Center. Kemudian haduk mentang ngidang don ya ka Resource Recovery Center jong ka solid waste management program tu jongi kadang don tang hapok mulai moro. Mentang ngindang identify shu sakat tu kat ni kecaka ba kajing terekam jong kani ka RRC kalong ba hak ni ka RRC kalau don ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self help group na kitu gishno but hak ni ka ikaba kan terekam kalong ba andala wanra ki waste na poshnong hang ni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki baput kinu bamput kinu balak ban recycle kum tak ter kinu balak ban de kelaru te habide ba kenika meeting menta ni la terwas ke World Bank ba kan ai jing rap ingi ngin ya trailang nadu ban ai awareness program kila don ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kenika baide ba kenika resource recovery center kaba ngin identify sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bu ya kini ki RRC banlong kajing yarap na kamta ki ba kamtam haka solid waste te kini di ki pilot project